Kakunhon ki khli nong sensyar na kisnong kathan so ra ha ka santari ujel leo arja arpsau kila lejban ai da ka jingtho show assistant executive engineer kasora distribution subdivision MEPDCL maun tuklar halor ka jingdo boarding electric ka bakha kha ha ka te kathan kini kirang ba kila ong baka jinglip boarding ka long wat hadien bala rang uslam ha kini gisngi bat ka penjanjar ya ki nong song snong khamta mi ki khna school ki jaka sumarpang bat ki weipat kajing bamdan ki lineman ki ban pet ya kajing penbiang boarding kala wanra jing e ekipat ba laong ki nong sensar snong ki bal kerpat ya ke MEPDCL banda pentep shwa ban pelip boarding electric kilapan sngoro baka bai thang boarding electric ka kiu bha kat baban pendan kam bhapan om juyo ha ka than chora Banyak persengau yang jing e lo ka jing lip light tempat ya jing thut jong ka boarding halo ka jing e jing pat ba jong ka than so ra hibaro ko wei kila penpau hanyi ki nong yalam snong bat kum ta kum nong yalam snong menta ka sngi ka santare banai jeliu usam arbo usau dan sia dia penwani kendu jai assistant executive engineer ba khanayor menyedon ka jakren ka yang jongi nong kit kam snong bat ni la so thu pakidon hoi ke jing e nak leng tanat misel hakbia dei ke jindon jong kini kimar kibla ki substation ne ke ka control room mat kila khamrem kitiar takada khora sibun ke jing e ya kumno ban penbha ya kan di ka benta ban ila ya kren lang ban i mana kaliang ka bos sia snong isi kendu ki bor wa halor jong misel dekat pikinong mi khmat ban yarap la mi ni benta kenang ban la ban penbha ban pen thamai ni kitiar ki belarem bat kum juru ya kajin dan lang sisu kaman powar su ka tulot bha jong ki lineman hi than sora riwa bro ka wei kinang ban long bala inang tap siu kambun kenang kan pen yarap pen sting ya ka kam jong ki bat kum juru bakan long kajin mentoy hi ya ka than sora bro ka wei kajing e ban yuan ka long ba ni kwa ba kalat kemai sotu menta ko boarding bro khaj nya dan kamlon la ka dei hapo ka puli ka puthi haki mobile ani haki benta jong ka trek ka benta jong ki homestay ha ka benta jong ki office sarkar ki kam hapo ki bang ei sibun ka ra jin e ipai ba ma jin thut jong ni kalai dai na ka ni ka benta jong jing e apat ni sngau pan ni kham chong klik di kinong sen sia snong chimil inti ba ni nang yatrai lang ringkat pakani ka jin thut jong board light ani sakman kanum dan chiu ti kerpat ru bana kaliang kinong bikman jong MLA MDC jong suara Sheila Swensi pakini sim khialang rangkat bangi ya kan kakam ya ka ba ni sai ru ka jin pentip yaki kana ba kan long jin tre kumju bangi se kandu ru yo chief engineer jong MECL hakini ki khendiat singi ban sawan penya keren ma pensong ni jing e jong ki pat ba nong song song jong thai sora ha ka be dei bat ka snong nong priang ba kim yo lai ka daw ko long ba bun ki yang hi na du aki por ko men su aki ong ba bam siu bel light te yim tip kim siu bel light na ka e ka daw kala ban long ba haki officer ki men suwa tang ka bel light ru kim pen poi la da kim pen poi ya ka bel light kum no ki nong ring light kin ban siu bel light te ndah ba ka dei ka por pa dei ki kim sim khia su ya ka snong nong priang namar ba ki ong ba kim siu bel light hau new SDO ba menta te uru bodang wan menta dang kat no te ni akran ni ki snam ki balale bar kalong ngajing sisia baraki ni ki snong ki bamarjan jongi ki brang ya daki kendiat por makanaru kalong ba kabelai kawan poi sisin lai benai sisin rubnai te pinia khain le sidu snong nong priang kini ki meta radar kan nu kin poi bat kadon kapor ka baki supen poi la kapen poi kumtu hadin sistem te kajing ajing mut jong SDU to kalong ba ban ong ye kini ki samlai belewan lang menta ba kini penbek bakin ya apply dia ka batmai naki niki long yeng baro khai badi SDU la kular ban sim kia te nakali ang jong kumu sadar jong mosmai te nga so ban ai khublei nang bentau nu SDU ba mentai ba khana yor ngile kendu ki jing e kini ki bla bun snem ngile kren kum ki kli nong sinsiar bun snem te ndai kani ka dei ka sen ka ba menta ka bang yo ban yawan kum ki kli nong sinsiar ban ya kren badi hoi nakali ang jong i la persyang kat bala wad hagi niki snem ki bla dep la persangkat bala ban numdan kanu ka jing thut ten rai tang da ka bor jong i pada kumang yo sngau la da kalai na du silong kal awan hang ni da poi hang ni bade ban sat kamlong te kata ka de jing duna jong kitiar bat kum juru i ki ki jing duna menta da ka jing wan jong i hang ni ngitip ki ai ki jing duna ki ba USDO nang ni umla ban le
te nakalian jongi kum ka kiklit nong sinsiar ni sale ki bor ki bahalor hakaba kinsim khia ken dia ka sora kam tam hang ne sora jongi ka jing ring lai mdei su tang ka domestik ki babuan ki long komersial pinek sim ya ka jing poi jong ki bri ki banabar manganaru hang ne sora jongi ka jurba nrei tangla de ni ka poslap ka mut ka lathut ka lai te kani ka ta sibun ya ka ki ka kamai jong ki para sinong ki jongi ki badon ya ki homestay menta ka wei pa ka wei ka sinong ka don de ki hotel ki homestay tela da kalai kambiang ka ta ya ka ki ka kamai tingi ai kuble yo SDO ubala simkhia bar bandang ya simkhia nang ni chakmat namar haki por ki bang yatre ka long ka basong tanap ki bro khaj ni long update te nang ni chakmat ka dia kan du jongi ni tip kum do bangin lai ban segi por ki bahalwar pat bangin yo ban yakren bat ki kanang bagi bor ki bahalwar kin sim kat pang ya sora kuma kalong hi ka sora kala long ka baari ka selo haka jing don kam ya kalai namar baro hi ki bri ki ba nabar la de kin wan pot me khalia kinum la ban yai lai klem da poi sora te la da kan ni kalai ka yai thut ba ka yai thut kum ni om dei ba ka ta tang yang ki parasinong ndai ka ta ru ya ka buram jong ka jelahi boro ka we sagi banabar ki jongi Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya